mentan pat ngi lapoi su ga benta ba kata kan ga long ka jingseng ban penwai ya kan ga jingseng duai ti ni ai ngu yo blai ba ngilala ban pelong ya kan ga jingseng ki jing duai hal ga jong ki balang ha ki jing ki sem jangi ki ba pher ki badon kari ga jangi bangangam atatin boblay unkar khu ya kan ga jing sang duai ka bangila yo ublay dalo jong man sim un pan pa ka sangti ka bran bor namagak tin ka jong blay ka long ka ba sisa ni kan mau boblay ulakran haki por ka bajinjar ka basitam ong lada ki bri jonga kin duai kin khot karpat kin phai no na ki pop ka jing kular ka long ba un pan khya ta kari angej ba ka jing duai jongi daga do no daga man sim daga jing IT lut baro uble de si sha un pan khya ya ga negari ka jingi leng ba ka ga jing leng a ka jing pisa ka bala pan khuslai ya ki bri baro ka baktaru ya ki bri baro ni so thu ba kem la so ban le chki kam chki jing trai kim yo su kalat ban le kinu ne kam ki hab ban chu sa sat khop ya de gi yong ki jing ki sam dan dai tungin duai nin yai duai hau blai bagan ga jing duai kam de ban kut tamangi pelong man ta si ndeng yai te gi duan jing ki ba man la si man mid man step nin nam de ban klat ha gi jing duai jing tat hadu bang di i ga bor ga fly jong blai bo pun khia ya ga negari ga jongi te ga na por ting yo pat ga jing duai ka ba saus pa lai fu ar ga jing duai ka ba saus pa lai fu ar ga jing duai ha ka khuslai mentapat ngin poi se ka bakot bagato ka long ka jing a kan ai khub lai ka jing duai ba ka jing kar khu panwai te kan ka por ka basdang kumu molto jeng ka sinat
Mapain kong sapi kirampi Kristan baro hapo kabalang. Ban ay kublay api bapilay simbanta. Hakane kijing duay ya kabangi kum kasunat ngelapan bed. Ingit skamba kijing duay jungi baro ublay unsngap bat unle ke kamba kampala. Baka pertaikan tip bau ublay ubangi sakri. Ulong ublay ba ublay ru ubale iki kam ki bapala. Ngai kublay gini simbanta baro ki balay simbanta hakane ka program ka jungi nado ka jing pulen ka tin ka jong blay Reverend T.W. Jones thaba nang taki special number ka bangalayo na i Mac Addition Masar ka jing kran ka kubor na ni Reverend Asas Majaho bat kumjuro ka jing kran kot na Reverend Dr. K. Laring Kima unme subscriptri jong ka assembly PCI bat to ngidwai bublay unkar khui phi baro kiblay sim banta hakane ka sngi une don kat lambat phi une kar khu ya ka jing ka jong phi but hakane ka poro ngim la khan bai kublay ikitu ya ka media kibala sim ya kane ka kabo panpan phyang ya kane ka khubor jongi kum ka balang ka bedai kham tam ba kane ka program ka bakar pang ka jing duai jongi yau blay hakum kan ka si ka bola pha yau man sim ba khoi hala ka jong ka balang ni ai khublay ru na ka banta i pastor bidon box ibalong uway ni ka pastor samla ubakit kya na ka banta ki kam da ka balang deme iru ibaladon banta hakane ka pakam ban penbit penbiang bat ngam la khan ai ka jung khublay na ka banta jong i banga duai phi pastor ba pinang yo ka jing start ka jing sampang bat kham tam me ka jing alam ka jung sim ba khoi ba pinang la ban ai ka jing sakri ka ba pha ha ka ba lab ha ka ba ban thang ye ka tin ka jong blay leng ba ki la ki sap ki kabu ki bublay la ai na ka banta jong phi khublay sibun pastor ublay ndon kat lambat phi bat ngai khublay phi baro ki to ki ba pet ya kane ka channel ya kane good news channel ki ba pet ya ka YouTube channel ublay ublay pan pau ya ka bor ba pla hap deng je phi we pi we balong ba kane ka program pan set bor phi la pi don ha ka no ka len ti ka ba phi ya ha ka jing ka jong phi ublay pan phai phi phinlong ubreu ba thmai ubreu bala dap doman sem ba khoi ublay gen te ha kan ka por ki para bange haswa bangan poi sa ka jing tuai nga kwa ban pan pau hang ne na ka liang jong ka KGP sinot habangi phai si ki kot khubor ngi i na ka wi ka si so si ba si bon ki bala khlat no ki bla do no ya lo ki jong ki ba thon ki jong ki don na pren jong ki bang i tho ba don ki bang i tho ro ndai long ba ki kot khubor nga so ba ka don de si sa ka jing so pang met ya ka jing khlat no kham tam ha ba ka lai kan do e ka jing pang te ki baro ki bla ja tongin priang nama ki long ki jing ya ki ba start ki jong blay ba na kum ka na por nga sngo ba na ka liang jing ka ki pisnat ngi duai bo blay jong ki jing pentengen undon ka lembat phi baro ki to ki bala mat ya ka ni ka jing ja sngo ban pan paru ka na ka por na ka liang jong ka snat sami jong i bang niai duai ngi niai kan mau na ka mata ki to baro ki bedang don ha ka jing suma ka jing pang ha ki hospital kham tam ye ki to ki balai yo yo ne khnyang jing pang uni COVID-19 nginget bau blay pan khya e phi don kat lambat phi
Teki para bangit biit haswa bangan penkot bat bangan duai ro ngadon ban kentu yepi ki kon ki jong blai ba kum ki briu ki ba ublai ulakhot karpang ngilong ki bakar pang namagatangi de ban em ke jing em ka ba pen so bha ya ublai kham tam kum kin ki por ngi de ban so tho bagini ki long ki jingon jingo ki jingwan i ki jong blai yang i kum ki khon ki jong blai banginang IT nginang penjanai laga jong jing em hagi jing dei badu blai ngim dei ban don kan ko no jing sep ting kham tam ha bangi kan do ya kan ne ka jing ya kan ka khlam ngim dei ban so ar ten dei ngi de ban don ka jing ngi de ban ka jing kerman ka bas kham ngim dei ban klat ya ki kan ten ki badon ka ten ka jong blai ngide ban kan mau bo try bo no pnim jing yu Jesus ulong no up long brot ba nama kata u debit hi uong la da ya ja ka them ka sange ka jing yap nganom septing ya ka basne namaru don rangkat ublai udon unong sumar udon unong yada ya ka jing im jangi ki para bangi ngasngau hakum kan ga por pidon ro ka jing atatin hapdeng ke jing sngau lang ab ke jing supisa kham tam hap ke don ke jing pen bana nakaliang jing ka koch ka khya ha ke jing dei ba ke jing aitika ha ke jing dei ba kane ka banta nga kwa ban ong banginam dei ban don kan no ke jing so tho bakla ndei kom ki bre ngi de ban pen ko ngo ya ke jing penya jong ki bor sansar kham tam ke jing dei ba ka koch ka khya nim dei ba ne le persha ndai ngide ban nget ngide ban kongo namar ngide ban sothoro bakita ki long tang ki lat dieda ndai ki dieda ki ba kham khrau ki dei nau ta bang sanya nau ta bang nget namagata ngimde ban khuslai ye ki ke baro ndai lar ngide ban ya ye ki nigelti ngide ban phai soblai ublai unirap yangi unong roi sam uangan khmit elo jing khmat sikilom nango kan wan ka jingrap janga ka wan no trai ble bla tha yanga namaga ta la dangila nang bantuai kumta ublei bangi sakri umdei ublei ubayo thya la ne ubasam thya umdei ublei ubam la bani ndei ublei ubai ilot yang i bai bai namaga tanga khot kan ka por yang ilang baro bangin kan mau bakane ka khlam ka dei ka jingwan jingo ka jong blai yang ya ka bangi nang ban penjana ya ka jong ka jing em ha ka je dei bo du blai ka jing em jing ka ba man la ka si u blai ndon ka lembat phi ki para bangai undon ka lembat ki to baro ki ba pet ki ba jingo ya ka ni ka program un pandap phi de ka bor ka jong sem ba khoi ba nang ne sakmat ngin yasuk lem badu blai haga jing ya lenti jong i ka baman ka si ngin yo pat ka jing ruai ka ba ars pa nyo fu sao Angel man
John Yame. Tekan ka por tungin na phai so play hakijing duai. Au play ukpa jing i bahap neng ngimla khanda so yeme bamalai snai bandor kat lambat ngi lengba kan ka program ka bangilala ban pelong nadu kan ka por sibiji steng hadu kan ka por san biji steng try kan dat ngi aingo jaga jing lam ka joma ngi da kerman scam bag jing pen tip ka jong ki khon ka joma ka jing pen her jong ki khon ka joma leng bag jing duai kan ka si kan long ka basap ai ne man pen pa ka bor ka ba phla ka joma man pen ja ki de si chap ka par thai kan tip ma long play ba don bor ublay ba kraw bor halo ki baro ko try kan dat bang duai ba manis nei ba lang ba kan ka ji se mata jong ilang baro kanang yai pen sai bor kham ta ma jing lo man sem jong i kum ka balang hi bar ko bai ba kum ki khun ki joma nginam de ban du je kerman wala ngid don kalat ban kan du lang ha ki ying ka jong blai hanung ba ki jing duai lang ba ki jing sakri ka bang yo ki jing ki sam blai nang ai bor ngi nang pen sai bor ngi bang nang la ban sakri yo ho ki por bor jong ki jing in jing a try kan dat to bat scam yala ki jing ki khun ke bala suspa ke joma to ya lam bor ki se ke jak phlang ke bejan ngam ko try kan dat ai begin di ye ki jar jong ka peneng ke jing im jong ki ka ba man la si try ba bhawa de min no yala ka jong ka balang pen email ka jong ka kam lang ba kin ki snam ya lam de lo jong man sem ba khoi ka bor jong me try kan dat bat to gar khu ye ki ke baro ki bangila pendap lang ba jong kan ka si bato pdiang ini ke jeng duai ki jeng sakri ber di jong ma bat kum ne ka babai no jong ne ke jeng sakri jong i lamba ke ne ka si to pelai ngi nang ne de ke jeng kar khu ke jong ma aga jeng ai ka badap yang ka badap kar hai ka jong trai no pnem jeng i jesus ka jeng i ba ka jong blai pa ban bom ju kot lamba ke jes log ka ba thiang ka ba pensai bor ke jong men sem ko to kini lai ke bolong woi blai kini don dekat lambat ngi kum ki khon ke bala suspa ke jama ki badon ke ne ka ri ka jungi ha ke ne ka jalla ka jungi ho lamb ki to baro ki badon ke ne ka ri ka jungi lamb ki rungai ki khoi ke badon ke lengri ka par thai satra na do man ta ba sud ke ba bom bom de ko amen